Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki dkhot jong ka East Jaintia National Council Khliehriat Circle hapoh ka jingïalam jong President u Bah Synjoy Bareh, ha ka 14 tarik u bnai Nohprah 2021, ki la khang tala ïa ka ophis treikam jong u Deputy Project Manager jong ka kompani shna surok, ïa kaba la tip kyrteng kum ka GR Infra Project Limited, halor ka jingleh mynthi ha kaba ïadei bad ka jingdawa jong ki paidbah ban shna pynbha ïa ka surok bah National Highway 6, kaba la sniew haduh katta katta, bad kaba la buh jingeh ruh ïa ki kali kiba ïaid lyngba ïa kane ka surok man la ka sngi. Ka seng ka la shim da kane ka sienjam hadien ba ki bor pynïaid jong kane ka kompani kim shym la shah shkor wat hadien ba ka seng ka la dep ai por haduh ar bnai kynthih ban maramot ïa kane ka surok, hadien ba ki paidbah jong ka thaiñ Elaka Narpuh ki la ud haduh katta katta. Ka jingleit khang tala ïa kane ka ophis ka long ba hadien ka seng ka la leit ïakynduh bad u DPM, Deputy Project Manager jong kane ka thaiñ jong ngi shane. Ha kane ka jingïakynduh jong ngi bad DPM, ka jingïakynduh ka jong ngi ka long ban dawa ba un shna noh mardor ïa u surok ba la sniew tam haduh katta katta hapoh ka thaiñ ka jong ngi, khamtam sha kine ki thaiñ Shawah bad Shaneng ruh, jong baroh hi u National NH 6 ha kane ka thaiñ jong ngi, East Jaintia Hills District. Ha ka jingïakynduh jong ngi, DPM u la kular ruh ïa ka seng ba un shna noh mar sdang ïa u surok kumba ka seng ka la ai por. Na liang u Deputy u la ong ba un shna noh hapoh ar taïew ïa u surok. Hynrei kaba sngewsih ka long ba haduh mynta la jan ar bnai kynthih khlem leh ei ei. Ïa ki kyntien ba u la plie khlem kheiñ la shu ñiew ïa ka seng. Te mynta ka seng kam banse ban leit khang tala noh shisyndon ïa kane ka ophis treikam jong u DPM. Bad halor kane ruh ki toll gate ïohi, kata shapoh West ne hapoh East Jaintia, baroh ki collect ïa ka moni, mo? 24 into 7 ki collect. Khlem map ïano ïano ruh. Hynrei ka question ka long ba kata ka pisa ba ki collect ka ïaid shano? Ki ïuh noh ïa u paidbah u bun u balang. Paidbah u pli u shem bun ki jingjynjar ha ka leit ka wan, khamtam ha ka pang ka shitom. Te ka seng ka dawa na ka GR Infrastructure lane ka NHAI ba kan phah noh shisyndon da uwei u DPM ha kine ki thaiñ, ha kine ki area jong ngi. Namar une uba don mynta u long u poi ei uba shisni ba ñiuh roit ïa ka jaitbynriew jong ngi. Te ka seng ka dawa jur ïa ka NHAI, ka kumjuh ïa ka GR Infrastructure ba kan phah noh shisyndon ban trei noh ïa ki kam ha kine ki thaiñ ki jong ngi. Bad kawei ruh kaba sngewsih ka long ba kane ka ophis treikam jong u DPM, ngi kum ka seng ngi la inspect, bad ka jinginspect jong ngi ngi la ïoh ka khubor ba don kiba shah beh ruh ki nongtrei kiba dei na ki thaiñ ki jong ngi. Te kata ka long kaba sngewsih ngi kum ki jaitbynriew.